Keblaya pi barok ki paralok para jor ki parkor prakha balaya pen pada snap ya kan jing kren jonga panang tal ai keblay ru yan dang penyai bala penyai ya kan ka ki bala ai ya kan ka pang pangan kren menta te ka pang kren pangan kren menta ka de ka jing ai jai ka pai ka to kan ngot ki khon nhiều trap ka pen tran jai ban riu te shwa bang sedang ai kan ka pang ka kwa shwa pe thu ya la de ka teng jonga ka de bani khong krom nga de na po penai na sharum ken usla te shwa bang kan ngap fa ban on ya peace ngo pha wat ya thau lem ya ka bang aduna ne ka bang tam ya ken long kat ko ko jing snow thu hi jo ngam de bang keno ya no ne nga thau ya no jing ai jai ka pai ka to kan ngot khun ki khun hun yo trep ka pan trai jai pen ru jong ni hoi ka pan tran chi sha ba le la den ki to ka ngot ki bala ai cha se ko pa ka pan long ya ni wat para khasi ka pan long ka pan snow ya pher ya ni mar ba le kalau ada nanti kata kajing per what happening para khasi kalau ada kata kajing ya per kajing kum kata kajing nona mar balai ni dang pun yang ni paro ni dang ya bun kiba ajat beca kami hendela dang rei menta dan kato kan ngut kibala ajat siapa kapen long yang ni bandan kata kajing snow per para khasi te kapen tron kapen nang pentron ya kajat benriu jong ni te mar balai kumpang snow thu ni day kaju ki kasi baro phoi war khan riam panate ni day hi kaju kajat penriu ka we kajat penriu rei ni sa la kajok ka than bat kumju ni don la kajong ka ketien kumju ka ketien snong bat ta hi rei baro ngi kren da ka ketien pedeng hi da ketien so ara han rei ka pen long pen ban ngi bandan kata ka ching snow phe para khasi kam namar bale ni dan tang ka we kajat penriu tang ka we kajat penriu rei pen ban hapdeng jong ni dan ka to kan ngot ki bala ai jaj sa okupa te ka pen tronya ka pen tron sha kajat penriu jong ni rei te kat pala ni day hi ban yasung thu bang ni dang day lang bang ni day ka chu ka we ka jet pan riu te ni day ban ni pan ne pan day ka chu ka ching ai cha cha ka mi kat kom ka jing sngau thu janga ka ching ai cha chu pa ka long sha ka ba pan tron ya ka jet pan riu khasi jong ni namar ba le kum ba ni hi khon khasi u nyau trap ni ai ka cha ha ka mi te rang ai chu pa ka long ka ai ka ba sngau pan sngau si ya ka chat ben riu jong ni bat kum chu ya ka yin ka sem mi jong ni namar balai da ai da shok pa de baro shupu nga wan na ka chat khong krom hen da shupu no adai ngayo briu ngan buat no ya ka chat kalong ko bang ino ya ka chat la jong te kalong ko kata adu kata ya kan ka chat ben riu jong ni bat kum chu ya ka yin ka sem te kum chu ro ka pen ai men sim ya ka sor ka nama apa ni obor ka sorka namar kumba nis uthu namar ba ka sorka kala dan ka jingmut ba penlong ka ju ka sorka India ba penlong ka ju ya baro yang ni hakan deka ri India jangi te ka pen ai ben sim ya ka kana pen ni obor ka ban pen tron chu ya kan ka jat pen riu jangi te ka long ka ai sha ka ba sngeu si adlong ta te ka bala nya ya le ban kren ban persngu thu lang sha ka jat ban jing bangin nam ai lat ba ai cha chok pa te dingi day ba hi ban pen ne pen sa ya ka ne ka jing ai cha cha ka kami tang kata khuble shi ha jar ngo